Kani gade kapati CCTV. Shua baka perthai hi borok kawai kan rakhe ya kasngi bakar pang banyalap syakinong Shnong ban penek pensa bat yada ya kamariang. Haka artarek mentau bena jeliau kawai na kiseng Tremon Sobha kaseng to nang Roy Society for Socio-Economic Justice. Kala rakhe kasngi bakar pang na kabenta kamay ramo. Kata kajing rakhe ya ka World Environment Day arhajar khanyo kabaki babon kinsa rakhe hakasan tarek mentau benai. Kapang pedang jong kani kajing rakhe kadai Green Environment the Source of Blessings. But yakani kajing rakhe la pelong ha Unitarian Lower Primary School haka Shnong Tynring. Shibenta jong kani kajing rakhe hakani kasngi la pelong ya Jingthung Dieng. Haka balai don langru UMDC ka sorang kam constituency ba penyat sing siem. Baralong kongsan hakani kajing rakhe. Kiwai pat ki balai don lang hakani kasngi ki kentop yo Range Forest Officer ka North Division Shnong uba Dieng ka Secretary jong ka Social Service UUNEI ka kong DBS Mokem haka jo kapor ka balangro ka Assistant Commissioner jong ka Nat Food Safety nang tau Beat Forest Officer uba Pongrob bat kiwai de kireu pakmat jong ka ni Shnong. Kumno ban ngin la ban lum ban lang ye kinyut kibami na yeng chungi Shnong in bread but Shnong in bu yeki kata di ka udak cingkelai ubahe bha ubawan hangi kinomik khmat menta kani kathany namar kumbalong menta hongi layo sngo ye kecing kren kiba hashwa kiba ngidon kam men penya pensa ikini ki mariang khamtam ki Dieng ki se kini kitai nri ka bakham stom ban perkhat ingi menta kade kani ka kabalong shibenta ban penya pensa ka mariang kade kumno ban lum ban lang ye kini ki waste lani kita ki solid waste ki bami na kayeng ki chungi ki nyut ki nyer ki don ki baput don ki bamput ta kata de ka thong ka ba ni hab ban shimki nang ne shikmat kumno ba nginla ban pinbit pinbiang let's say ya ka bade bat kata Kani gade kapati CCTV.